KCTV Lon Rashapi daga Frank Motors kajaka dekali ga bathamai jong Tata Motors halat ko ni Shillong ringkat bakanet foodish ordal mapi nginwan ramani hakir dobyeng jongpi Ka Art of Living Jaintia Hills Unit harengkat ka jinge trailang bat ka dorbar snong chiliang right kum ka dak banya snok tilang bat ka perthai ha ka barakhe ya ka International Yoga Day kala penlong ya ka jingkilan met ha yung wali ka chiliang right ha ka arpu waiteri ubna jilleu arajar arpu ar President Jongka Art of Living Jaintia Hills Unit uba pitoy ubalong instructor yoga ula ai min sim ni kinong ishim benta da ka ba uliyatho shapang kinong rim jongka yoga bat ki jingmen toy habale ya kene ke jingkilan met ka ba penyo ya ka met ka phat ka ba koj bakhya ka bor perkhat perdan ka ba khoj bat ya ka jingsuk ka min sim shushu hasor jowai ki weipat ki bale shim benta ha kene ka sngi kilong ka Panaliar Women's Welfare Committee Joai kabala penlong ye kejingkilan met yoga hayung wale bat kabala shim benta lang da urikoma arkiu lalu ubadai wahe snong jong kasnong Panaliar harengkat uprang sngi chalam ubadai usembot wahe snong jong kasnong Panaliar Nalor kata le shimbentaru da ka Shangpung Lasken Block kibala penlong ye ki program terpang ha auditorium hall Shangpung po snong kabala shimbenta da ki long kme ki long pa bat ki samla